Kane ka jingkyrduh kan jah kan wan, ka jingim kaba pop kaba phai ngi lah. U Lee Kuan Yew uba dei u nongseng jong ka Singapore. Ka Singapore ka don tang 640 square kilometer ka area. Hynrei u la pynlong ïa ka ka ri kaba paw ha ka pyrthei tang hapoh ki 35 snem. Namar ka dei ka synshar ka khadar kaba khuid. Ko ki paidbah, wat nym bakla, nga ong ïa phi. Kam don pat da kawei ka lad, kam don pat da kawei ka lynti kaban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, kaban wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ, kaban wanrah ïa ka jingim kaba ryngkat briew. Lait na ka synshar ka khadar kaba khuid. Kam dei kato ka jingpynbieit. Oh, ka jingpynbieit. Na ka election sha ka election, shane lei sha Jaintia, namar kiba bun kine ki thaiñ East Jaintia ki im da u dewïong, ki kamai da u dewïong, man la ka 5 snem pyllait dewïong beit ki ong. Shuwa shuwa election pyllait dewïong. Pyllait dewïong 4 ngut u nongtih dewïong. Katba ym pat lait dewïong pat tih da ki hajar ngut. Im da ki hajar ki longïing. Ngi ruh ngi kwah ban thaw ka kamai ka kajih ïa ki briew. Hynrei ha kajuh ka rukom ngi kwah ban hikai ïa ki paidbah ba ki dei ban tip ba kane ka mariang, ka mei mariang, ka sawdong ka sawkun, ki dieng ki siej, ki lum ki wah, ki donkam ban im ryngkat bad ngi u briew, ngim lah ban im tang ma ngi. Lada ngi la nang ban sumar ïa ki um, ngin ïoh ïa ka um bam ka um dih kaba khuid. Lada ngi la sumar ïa ki dieng, ngin ïoh ïa ka lyer oxygen kaba khuid. Ka oxygen ka dei kawei na ki jinglong kiba U Blei u la buh, kaba ïarap ïa ka met ka jong ngi, ym dei tang ba ngin im, hynrei kaba lah ban ïakhun ïa shibun jait ki jingpang ha ka met ka jong ngi. Ngam dei u doktor, hynrei nga pule ïa ki jingthoh kiba bun. Lada ka met ka jong ngi ka dap ïa ka oxygen, ka lah ban ïakhun shibun ki jait jingshitom ha ka met ka jong ngi. Dei namar kata daw la ju pyni ba ki briew kiba smat ban leit kai step, haba ki ïoh ïa katu ka lyer kaba khuid, ki ïoh ban ring mynsiem dap pura. O, ka met ka jong ki ka bit ka biang, ka koit ka khiah. Ko ki paidbah, ngim dei pat ban ong ba ngin shu beh spah, ngin pynjot ïa ka mariang, ngin leh beiñ ïa ka mariang, em. Kum ka Voice of the People Party, ngi kwah ka kamai ka kajih jong ngi ka dei ban don, hynrei kajuh ka por ngin ym leh sat ïa ka mariang, namar U Blei u pang met, namar u la buh ïa kiei kiei ban itynnad, u buh ïa kiei kiei na bynta ka bit ka biang jong u khun bynriew. Ko ki paidbah, ngi kwah kein, namar kata daw ba kaei kaba ngi ngin leh kam dei ban pynmyntoi tang u saw ngut san ngut u heh spah ha kane ka district, saw ngut san ngut u riewspah ha ka Ri Bhoi District, saw ngut san ngut ki riewspah ha West Khasi Hills District, em. Kaei ka thong ka jong ngi ka long, ngin ïa kiew lang kum ka jaitbynriew. Katba haduh ba kan sa poi ka por, kin poi ki sngi ki snem ba ngin ïohi ba kam don shuh ka jingduk ha ka jylla ka jong ngi. Ngi lah ban leh kumta lada ngi ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Hooid, kumba ong i Bah Ricky, ngi tip ba kum ki nongïalam ngim lah shuh, ngin ym lah ban im sah ha kane ka pyrthei, ngi dei tang ki briew. Hynrei ka jingthrang ka jong ngi, ka jingangnud ka jong ngi ka long hashwa ba ngin khapbrip ki khmat ka jong ngi, hashwa ba ngin ïa khlad lok noh shisyndon ba kane ka pyrthei, ngi kwah ban ïohi ba katai ka lawei ka long kaba shngaiñ na bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Namar kata ngi ïakhun doh ïap doh im kumno ban wanrah ïa ka jinglong kawei ha ka jaitbynriew. Namar ngi kwah ba shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei, ngin ïohi ba ngi dei ka jaitbynriew kaba khlaiñ bad ka jaitbynriew kaba ïatylli. Bad shuwa ba ngin leit noh na kane ka pyrthei, ngi kwah ban ïohi ïa ka ri kaba riewspah bad ïa ka ri kaba shngaiñ. Lada nga kren ïa ka jingshngaiñ, phi hangne phin ym sngewthuh haduh katno kata ka dor jong ka jingshngaiñ ka shong dor ha ka jingim ka jong phi. Lehse phin ym sngewthuh, hynrei leit ha Sahsniang, leit ha Diengler, leit kithie ki jaka sha Ri Bhoi, leit shathie sha Madan Umwang, leit sha Ummat, leit sha Langpih, phin sngewthuh ïa ka jingmut jong ka shongshngaiñ. Ko ki paidbah, ngi im hapdeng sor, ngin ym sngewthuh than ïa kata ka jingsyier, ka jingrit mynsiem. Namar kata ka daw ka shong ha phi ki paidbah kumno phi phin leh.